Shubor nakaslem jong unongsan hima. Katim kadai kawai na ki jat jingele kai kabangi sisin perkan ngi ko ai bantip ya ka jing shisha balai la ai kerteng ya ka katim lani kata ka jing ya set tim bat kani ka don ka jing ya dei bat kawai ni jing yele kai pareng ka baki ong ka asri baladangi bisa na dong sedong ya kerukam penlong along bai thik hi tang ba ya ka daw tan rai ba de ka jing tan rai pat ni ko ai ban tep balai la khot ya ka tim ban na do menno la sedang ya ka ni ka tim la ni ka jing set tim ku blai pi prolog baro ha ni ka por kani ka de ka benta ka babut pat jong ka ni ka program ki sao em ki por ki jong ni ka ba lawan ra do nong san hima bat ha ni ka kenti jong ka ni ka program benta ngin yo ban wan ra sapi sapang ka ni ka khana lani kata ka jingnya keren ka balingkot sapang ka de ka jingnya set tim but hapdeng jongi hangani ka por ngi don yo wei ni kire rang ba bala slembha ka ni ka kam ubala ladang ni perkhat ka jing ya lenti ba ka jing terekam kala long sisa kata ka jing aplut por ka ba ki phopos nem tingin yo ban sngam ngin yo ban tim ban ngin yo romon sutho halor ka nongrim jong ka ni ka jing set tim aku mengajulen ka por ram kuat han bon kitin han rei hagani ka por ngin nya bej sya ka benta ka begini benle kata ka long begin sedang hagani ka program bagi nyoban sngap ki ki bagi don kam ban keren hagani ka por ba hagani ka por ngashimi ka benta ka benkong kata ka long bangan pejang sumhai pi sya ka program jong ima ki sao em ki por ka benkong ka long ba aku amun penpau ke jing kublai nam ta ka por ka bokor jong pi ho ni tep haka jing em hi lani haka ta ka jing alti mo kumpreu ni don hi sibun ki kaman pendep henry ka jing nong la kloy jong pi pat ban pelaj ka por bokodor ha ka banya sam kan dia kan soj ha ka bele bini jing tip sapang ni jing set tim ku mangile i mo ba ka de ka wei ni ki jat jing yele kai la ni kuat bentip hatu ka ni ka don ka jing ya dai ka bajan la ni bat ka tu ka archery game ka baki ong dai te ya kata ka bentangin poi kham hadin jong ka jing ya kan bat khani ka por ka sim swai ka bentang ban kong kata ka long ba pin itho ya la di mo kaduk ka kerteng terai nang ta pade ka jaka song jaka sa bat nadu usnam ayu ba pipila sedang bandon lang hapo ka ni ka aslam terekam ka badan hang ni hapo polo nga gerteng ki khot lengkot nga gerteng baning de gerteng besya junga ba nadu barang khana kemi hite ngadai morning star jorwa te hadin ba ngadon par hapo ka bala lai gerteng lo Matias jorwa pisong pisa hai ba menshua la khala he san mom prem luar mom prem sang yang tu pandala yo kunyuk ti po samuyong pisan semuyong samuyong te ngadon hakane ka kam nadu dak kena te mari pari de nong penyak kam he ngalabo di nadu kerta dang khatwe ka asnem kerta nadu asnem nyo pusan ngadon hakane ka lumpung ani nadu asnem nyo pusan nyo pusan kada khan hang ni hang tai ka jingdon jong kisnem kanu tharai kamut kerta bagadon hakane ka lumpung mentak lapo isa sau prasnem genti kamu Arsenal terlayo himan sampusnem lek kemen Arsenal dai tangi sotenan ti ka ega ba penong ye pi ba nomor ba kum ba pila mai phang ma ba pa jong pi ru de yui ni ki ba idon bentah ba nya je ni ka jing set ti ka ega ba penong ye pi ba pin bu ye i nomor ba hoi kum ka jing long khana ni dang su bang men pelut po ski ba bentahan re pi ba pila jin no ya kata kani ka de ka ta he ka mun sim ni le ka mo ka jing long noi saknam mo nga saknat ka ni ka rong biria saknam do da khana he keladu noi ka school de na bala melan ka ni ka jile ka do da khana ngale set keleng ki jaka mo poisa tai sa po sora sa larang o poi keleng gini ki than no kan dong mo le set knam da khana do da khana khai khasnem ngala long khana ba pau ban saknam ade te kata ka jing long ban saknat ka jile ka yo ba ngadon ni ka sap ro ka ni ka kam hoi tadi kata pun long ban ya ka school kelat no do no school ti to haso begin pois ki bentar ba bot ma Aku aban bu kajing kali kum ni kan ba balai la ai kerteng ya kan ni ka cajing lek kai la banong kata katim
hatu hagadu kom la pensong nong rim lan la pen wandur ya ka ban ong kata ka kerteng tim hatu ka de ka basa tim ka ba mai ba dom ni kadan kam de kum ta jing sia nang kong ai ki ong ga tim pelang kan ni kata ka hoi ka thoken tip habas dang kan ke jela kai kamlong walong phi im ta menta de don de counter keleng men shwa kan jela kai long mata ka lempung bai la dong the po maran set po pulon ti per ko di amo tang tu ba ke jeli don jela kai nong tho nombor to ono do pas dang kam de ni ke jaka de so pan kam de ni kade po per ko di the po balong ka muda menta yang buding muda to hai hang tu ke set tim te don ru la jaka am de tak jaka ko we po kan men po jaka pemblang gi ni ko liang tai ko we kir kit laban lai tu lagi don kelempung mencuah ba pen ni lek ka ni ko men tho nombor ti ski gini jing ya kan ko por na do kita senam san puar san pulai oi pi ha kin reu klik am to sedang bendu kini kelempung ki we pat hadu unru phunda nyo pho ki don kini kelempung nang tu ha nyo pho poi nang te per khoi kan na ta ka we pat mencuah ka don kata kerteng jong kata kenhun ko penyai ka dia set nang tipo pulung the ki ong ka ABC short form yang ka full form yang ka dekat Archery Board of Control ke bapak juga dia jelaskan long kata ka penyak ning kong do ang tie po menta apa kata ka ABC ke kelas khasi no khasi ka short form yang ka khasi la Archery Sport Institute ka full form yang ka ti tong sotonat mo ya kata ka jinga thu jong pi tinga kwa ban kelipat bam hatu kani balaila kani kala ngila ban ong no kata ka we ni kila jale kai ka ba kibri kala panong no ya ka kum ka kam khalai ni hatu ngisu ya ha ban ong ya ka ba ka kam khalai kani nang kong mo kadai karong biria jong khon khasi khara mo wis khnam ti hadin ski gini ki klub kidan hapo sor bengi gini ki klub jong ki klub wis khnam tigi penni gini kerkom sistem menang ba tongin pelong nak kenjal lempung banyak tho kentip nyeset khunam po skum kad badai khunam po skum ngin nyela nombor bapom unyo ka pisah kan kata kadai kom ge thong he kadai thong he kan ada ke jinga thong orang tu mensuaru ki ale be ko ta du mentah tambah kidon tah ki jaka badon ke jeset hi kam dei balong mentah balong open man lagi jaka kidon no photo nombor mo mensa kam long mentah tah ki lempung dei dah hoi kibere ko ai lai kai ki wan bitang tu pemana siat ki tho ang tu kumong no itu khana ka jing sisya ki siang nak trop kitu ki nom photo nombor ki bor ka tam tu pemana ka kopi tho mo kata ka ji lai kai ben kong kam long balong mentah lai fer bun ki ong ka tho kan tip men chua ka tim pelang ki ong ka tim pelang balik ki ong tim pelang nomor ba ngar ka tho pir bi tho ya tho mo nombor khoi ka pisa pelang ang tu bapa munyo auta ba ke pisa khoi kata pi nga kwa ban yo ba long kata kan jing pensai de nomor ba ngi shutip hoi ngalai kum khna long ngi shutip ba kata kan jing tho tim mo tambah kam dei pat kata ka ba kam mut kum ta kadai kata ka tim pelang kadai ka tin tho tim ka wan ha ki snam riu khli riu fusan riu fen riu ri shwa ka tam juang ka tim ki ong bai ka tho kan tip tim tong aku ban bu bat ka jing keli ha ka pede bat ka tu ka jing la kai ko mal amat phang mane ka Archery kamu ka don ka jing stream dai hang ni hang tai mo don ki lumpung kan ni hadu mentah dang don kan ya ka jing preset penon borom yo trot sing yo ki nomba don ki lumpung ni la kai kan gitu ki nyong ka Archery competition mo ka jing ko besak nam dong ki snong ki hima ba fer ki wan besi mentah ti bajop hang tur ki or ka pisah ka basket mo lagi alai 4000 kar ka snong ka bajop kan yo ka pisah taba ngaku aman bu sko ke jing kelima ha ka baye dai bat ki khnam namar bangi ila dangi pe gini set khnam dai ko ai ban tip mo ya ka benta lani ya kerukom ai kerteng lani jer kerteng gini ki set khnam tapi laban batai ngi khandiat sapang gini ki set khnam hang ni don ge fair fi ni bang set tho tim ni yo mo set tim ni kador yung ni kalong khasan nang kau we khasan kau ini ni baset tim ni pat si spa for kau we baset competition ni sejale pi ni ka snare don je fair kar kom su lai fair ni
ไปกับตัว Ade katsan tuka Bat sispa aku tu kawin. Haganu kompi long pi penyeper ya kata-kata. Bu pe ker kom suak ni kenam. Oh nak kom so. Oh, kasner le per Long itu. dapat kum ni ikam hai ni deh. Bah kan. Hai. Ku dak ju bah. Ni kenam lu bah. Ku sop ru bah le per sop. Hai. Na dak le per. Yomi pi pendon kam bai tang ha kapor ba pendong i kichnya ko Oh, deh. ingkop kenam. Belek bayong besar mo pi. Hai. Kaset senong set himam tu. Kop ko we ke jakai le set. Hai. Dan lu bayong mo yang ting yong. Dan Oh, besar. ka kerteng ya kata berkali ka kerteng niki ong. Ting ni yang ting yong Ting. ting sao. Hai. Ni du ting yong. Hai. Te don ba ka we ke liang hab don du besar. Hai. Ka we ke liang du bayong. Ni thu du yong kenam kan. Ha belek. Oh. Mentah set pos skum dari pos skum tu dam don ka jong rong tu. Kadai mo. Ya ka ja kan. Hai. Mo thu. Te hang ni du arja kenam ni. Ni bagi set tim, ni set jelek, sekomisen. So we pat du kenam set merat ke ong mo, nam pliang. Nam peliang. Oh, nam pliang tu pat. Ba set merat set egin tu. Taten dan Dan dah. dan lah. Dan lajak ke kenam. Alright. Tang iskotonan mo na marba plala banjer ya kita ki kerteng plala ban ai ngi ya ka jingmut jongki ru badhadu ki rukom sna rukom punwandur ti ka long sisa ka e jing tip ka bathma ya ki prolop jongi ba pa ini video na marba leba ngong e kani ba jerman na marba ting isu tip ko manglo fi menengar ngang tip bagata ka jing set tim ni kata ka thot tim kan ya ka jingmut tenra pa dingin tip ti ka long sha ka e ko bang sotonat banyak banyak krebat pi menta ti ko mo pila ong mene ba kani ka jing set tim mo kam de tang sijaka pi ong ka don ko we ka don sapo Apa kir laban tu. hot Kau we apa kantonmen. Apa ti long ki kapum lah. tu ki de ki bala don nadu ki por men So na dik senam san pulai tu don jelek kan. san pula Long dia don lagi jong ki klub be seng ha jong senam. Tik pelong lagi jong jaka jong. hot Ti hadin ski pat kini ki mla ki mne su. Ki wan snok lang hang tie po. Pulong ti kan. ti hatu kani pat ka de ka padang Gede kan ni kan kawan nang ti. oh ka wanang ti Oh, ni ka themme ka ding. oh lak oh ta Gede ka EBC msa ong pi. ti lak kelan no sya ka khasi Haus nem ka kena Spanyol kondai ke ai no khasi. Khasi kemut ban sukot. Siap pom ka. Hai. Ka keteng bapura jong ka di khasi asir sport institute. Khasi Hills Archery Sports Institute đây đây ta số tuần này to có ini gijing kali ka bakham long ong kumno namar bakade ka ngan ong no ka jingkali ka basura ka leer nang ni sentai mo ka jingkali nang ni nang tai ka baki ong ki pat ba baki breu ki bat hotim lani ki bas tim ki breu ki bare spa hatu penci shaingi kata ka jingkren ki breu Oh, kibrio te. Mar ki bom don ye benta ye ledi. Te ko kim sotnat ma ki te kin sakan kan bagi somon. Ka ju jagam ta kan ga jingim jongi hakin ki singi jongi mo. Ya ka ba ma ki kim tip kim nang kin padu padan ka omon ki sit kin ker ka omon mo. Reha ba ngir ni om berebun sin ni keren de ben tip ye ka bagi keren. Ada ngi tip ye ka bagi keren ka bahakan. Ada ngi tip pat ka snio ben man. Mo. Bun ki om ba kan ga jela ka long ba jakhlia ka ba khom ne kam tai. Ti hakan ko me jakhlia to bata yang ngir ka om ta. kade Ya thola mengi gi jakhlia ka. Haba kini gi nong yesek nam jangi men shwa. Ki men hakan ko me la kai jong ki mo. Gaji kop sek nam ko wi ga snong ski par ka kala kan ga jela kai benong tongnya sengi klop bennya pom le jong snong. Mi gi nong jela kai ben thaulat ben ai kam ki brero. Long kala ai kam men tale. Penyok kam penyok jam. bun mo bayo kam Te ni entah pinong kan tangan ni ke set mo ba kadai ke ba thau pisa. Man lagi jeli, man lagi spot lagi long ki lat. Yo kam le jong ki bre. Mo ada kas jilek ka ada kasap ba fe fe don ki kala yo. Bai sini mo no yo kanong rim kamai ka ji. Beli le bol mentah don ka jong ji siu. Beli kriket yo ka jong ji siu. kade Kadai kelap ban thau kam ni ki bre. Ba ka puga perthai ka batan ba kerdo. Kam jam don kat ba so phai don kam. Te ka mer kelap bai kam ni ki bre. Ki bre ba set ni ki yo bai sini. Kata kali. ta ko nga sotana e jing pensai jong pima bat ko nga kwa man bu skoi pat benta jong jing kali kalong ba sibet thara ki polo jong gi yo bani i mo ya ka por ki set mo yo khunam ti ya ka thong namar ko mengile i bo tu ding ne to ba penyang te mo bakham nem kamu ya ka tu ka thong ga ni u skum ngila ban ong dei kamu ki bu hang te to pila ban batai ni ba hadu kat nu teli ki khanam namar nga kwa ban tip ya kan ni mga thara ki polo jong ko ai ban tip ya kan ni hadu kat nu teli ki khanam pensian pad kumnu phikhain Karon ko program. Lapan bet menta
Mana ka sengi kan set art ligi klub, bat art ligi ni steward. Dan sau grup. Ki klub kita gi hap po jeng pe jong kan khasi. Kini steward pat kita gi action body jong ki buki. Nong pathon nombor. Kita nak jong action ni. Te kita nak jong nong set makiro. Balai bendon komta nomor ba ka jeset ka bendon ka kumang nak menta ka rolling party dan opposition party don nak rolling te selek aumon mo te angir ka ju de bendon ka lang ini klub te rolling party te habdon ka option ki nomor ba kan nong fair and square ka jelek kai mo te kata don sau tu lagi kan hon kita ni te we nong set de bat live sau tu li live pu sau tu li dan sau phung nong set menta long khalai span ru phau khnam menta te kini khnam pat hap set hapok sau minit kamu dapat ke 1 minit lagi dia bensiat awak. Dah bensiat tu dah kakut kapur. Lakut nyo si bensiat. Oh nah. Oh. Ade kat kepada pok skum tu khnam. Dia itu khnam sanyo. Saya nombor 4 ba mi ante pok. Kar sol te ba. Thong tai. Tok nama pi om kita klub ni. Oh. Ti kamu du tujuk khnam ba pi ni meneh. Oh. Du tu baik. Oh. Kita nak kijong kolor pakin. Oh kita nak kijong kolor. Ki rong ke. Ka klub sing biriam ta singi dan ba brown mo. Kalat koron ba stem. Oh. Mulai do balik. Lagi jong mari tu jong khnam. Ku mong pi menta da don jikop set khnam mo. Hai. Boyong ba saw don da don set sport. Mo ki habdon lagi nombor. Hai. Ban tip jong khnam. Ndai ta kami ji gaja don kita tu. Tinggal setelah ada nama bagi long syagi jing tip ba thamai ba nama pengalaman ong e ni ka por ba kalau syagi ta jing keren ka sunat ngasto ba ki pi filo batai kum weni gire orang ba bla sempang bla slim phang ni ka kam phidan ye ka ta sap kum no ban pun syai ba pun su tho yang asimen ngala kham syai ben ta khan dia da dua le da de ba ngam yo ye ni ka jing pun syai ta kala susah no ha ko dum mo su tho ye ka jing shisha tim namun bon ong kum ni pat ba hakabedai bat kini ki hakabedai pat bat kini ki kom penmi number pi abet pi khen naki khnam bare po skup pi set po skup pi khen ni gitu dai ta terang don fi ko mun pensko na kalian jong pi ki ai ki ba pi tang so ko asban mong kalom ne men shwa habas dang ga jele kai jongi nado kita snam than pu a than pulai ngoi pi pada long than ga ta ga pau ti ha kisnam ru khli hang ne jela jongi nang sansar ka sam orang penyak ka sam tu ka sam kadang de government samo te ka ko aben penduk no ga jeset khnam oh te hendrai kamla balik kan la haba ka de ga lar ti jongi te culture ni kamlu kan penduk maka te ha mla ban penduk ga jeset kabuk di pulit dan ikan begini nang pentok nombor. Oh kita tak don hok mo. Ni medan mentai kita. Ni siat ikhnam ni don ke jelek ka jong ni. Kata ka jing pentok nombor ka song ka sukar ban lek kam no. Ka pakem jadi nang pentok tim tu pot. Den dalalong hum dapat kini nang pentok nombor. Tuan uat gini nang siat ni nang penyak. So balik banyak keren nam ta jong ni. Baga sarkar kan itu no ke jelek ka jong ni. Te gile kan gini ke jong ni. Nakapor sakapor nado senam ro kupran ro kundam tu hadu senam prahuar kasimpor hadu naman kami khalia mo siyo di tho te sarkar tulong anyo gani ro sem kas mespa prahuar bana oktober oh kamu ho bana bis po na risau ka kan dai spa prahuar la tulong anyo mo to ban ma ba so ba film teng gi benta gi babut ban ha ka be de ba ka to ka ba fila ya to men ne ba ha ki tu ki por ki ba ka asam kadang simti dei kadang ya maka ya ki receipt la ne ki te ki kot ban tho pi yo ba na ka sarkar asam ni ki long illegal long bi an be oh ka long bi an tho be de kot sadar kot ni gum to ke ta hadin jong snem prapu ar pan kamu kamu ni kini ki kot kini ki receipt gi tho pi op yo na sarkar mo na ayu seltex oh Rumah tu lah dong sedong. Oh, lah yang maki kan. Hai. Te kini ke bayar license, kin hapsi ke bayar renewal juga license season si senam. Hai. Kabuk dek hapsit, mana kapor, banten thau nombor. Long ki sarkar ke revenue lagi bajong ki kan. Te kini ki jingwan kanra ki jingwan ayu ha bade bakiti ki bade timbe anya kaliang chongpi kum ka seng khasi pi shat pi shat kentu ki bakim de ban seng bi anya ki oh ni ong be ki
maraka program jengi bag mi to record mo si RTO sisin mila tho ang to gi baru tho bat pan lagi slip bai ka sarkar Hoi. mara pitho rik slip bai sarkar ngiru ngila ban ba khli da don kan no ka jengi jong pi Adai. dari pitho ka sadang ngila ban ba khli mang Ka chui hing ka song pai ba bagi simenta mentau tu nong tho bo nong pen tho mo ki don ka jeng su mut jeng ki ngila ban lai ban tuklar mang Adai ka ka song je de jong ki pat ho nga ko ban ong ngom nero mo na ka menta ka wei ka ba misa kan tho ba kan kam jong ba kidon gibre ko mo ngai pim ne ki bam don menta hang ne bam mi simenta kim te be ke ro ti ki krane ke ka ba lang sentu ki te ki wan hang ne ki na ba le research na pot ni hu tai Oh, ki na pule Juan. ha ki juan hang ne ban le research ngi ban wat tip ki ong ba kini ki nong pen tho nombor ki kamai pisar ka basuk Hoi. Kata pi. oh ki kamai pisar ka basuk ha kan ko ki kamai pisar basuk ya thu yang ki ong em ba mo kam ta ki ong tengok ah piru sim ka ke kot mo song pli counter bam nombor ada ngong ipi ki bam ka kot sipo dengka mo dai ki bam ka buk sipo dengka pide saus pa dengka pada saus pa na ban yo ka sil sipo dengka ada yap sipo dengka habai pras pa yu bre ada fi bam ko sispa kapsil prahajar kasil pide tan hajar ada yap sispa nei pin saya tak prahajar tengah pensai ki ngong kam dei kam ta Hoi. ki bre bam tip ki khamim ha gane kam kin kran kam long Oh. ka pen men saw ki we pat ki su padi ak lomar mo kam long de ban tip de ka bang kran tengong mo te nang ta ba ki ong ba ka pen sneu kum ne pen sneu kum tai kene ki jela ka jong ile kan ta yu ubreu balik la ka kam tho steng ka tho spon ka le ka kam Hoi. ka basne ka mi mentah kini kisni jongi kini ki support la tu kini ki jela ka jackpot kini ki basne utama Hoi. ki ba penyap sunne ka jing tip dam jong berero manda ki le ka tu khap song pro sing tu jela ka jong ki ki do kam do sngi kene kam jongi kam long ngumta bar kam don daga nono ka dibren manoma dam don ka tam la banyele kai pidon sanengkar long pidon arengkar long don sispa la badon sajar le sajar kam don ke ban ta yu ber menong la dam yo habli to ro mo em kam long ngumta pidon gibre bakran hak tar ko menong ba kumenta ba penlong kene ka jing ya khwa dok kha mo sirung yang la hajar so hajar dam don la hajar so hajar re phap krong mo habli wa no banyele kai ne jongi kam long ngumta mo mdei bagan thoi ki Hoi. kadon kumta kar kom perkhat Hoi. menong bala da bu do ra hajar dalam don la hajar li simenta kam no tablik pan kol yang no bani li lekai mo andre ni je lekai jungi kam long don sanangkar ngai lekai sanangkar don sipo ngai lekai sipo don kan hajar ngai hajar kal kam ko bor nga bakam kata ai ngai kawan katrik ta jung bre mulai cak kam ke jam sibit demit on pe sol da yo atla yo dam yo adu sanangkar ni sipo ka ngai lekai tu kan kata ai nga ndai benong ba hali dia ka yeng na dia ka khendok siap ni le tho tim kam dai kumta dei tang ka jing pesoso bakla jong no kajar ri bam buon ka persneu te Adai. mo te kan no ka don limit te kata ka de fa ban pensai sa ki breu ki jong ni mo ki ba don Dia mesti bakla kan. dei ban sai lam bakla ban pesoso bakla ki we kam na tip kan ne ka bang tip ni tip sakan kalong ni kata ka de insya Tengok satu nak ta. Ti tak bentar ba khadok so pengin pin kot to ka ege kubur ka ba fik fa on pasat sik pa ba. Ha ka ba de ba kani ka jingele kai mo. Nila ban ong. kata kan long ka ba ngi kwa na len jong ni mo ngi lai ma ka ne kam te da ki post nam ngi ba ya tulun ka ne kam ngi im kum ne ngi ya kam ni kam simdon kan no ka jing long ka mui pa panong ba yo spa yo phau dang ni da ka wan hang ni na ka jing long duk ni salong ro spa mangi em ngi im kum ni ka kam ngane ka de ka jing trai ka ne ro Hoi. mo ka ki ong ka workshop ka ong workshop ka ne ro ni wan hang ni trai ngi da yo ba singi le sing Hoi. ngadon kum ni ngalong kum ni do benta ati sau post nam san post nam ta ni na khlam long e banong bang la don ka ne don ka tai mo di nong belah ni hoi na ka kedan bang long nong esiat membar mentang long je satri ibit yang aban penskam ban ganti kam nomor bang atip bahai ka kam ya ai beri batip kata ni Indonesia kam ta habarun islam te haban punya de beri badon islam kitip ka dang ka do mo Tadai. kata ka de Indonesia na ko abanong kam ta kan lada ya ka jong kiwe ngi burom ya ka jong kiwe ngi sotunat belai ka jong le jong pa isi ngi kan sni ka jong le jong kata ka de Indonesia lo mentah ngi de badi je khtina jong
je la jong ke bang idon mo ring ikren ben isi ben ke jong nei ke jong juwe pam don makan tho kata super loto kata jackpot ko mi don makan is pang yoki iba kam sne pula ben ke kam jong iro ndai don makan tho kata ke isa ko abanong segi paradok persnam jong imo wat iben chan yang wat kren pot sak bom de put kan dai ni jing treng sa ngi ro yo ka bas ni ne don nak mai pat kata ka jing ong kan ong katai ka sa ka jing so joki ta ti prolong play osong gitu kide kijing pensyai ki barit mat ki baling kot mo hagani ka pora ka bade kan ka jingel ekai ya ka bangila tip hakata ka kentin ka basuk persutho ka jingya siat tim ti nagalang jing ba jerwa ila pensyai kat ka ba itip kat ka ba isempang nado kitigi snam namar ba ka ka bakum weni kire orang ba la ya linti la pendep ya shibun ki kam kalong ka ka badon kam ha ka jing im pangingin sutho hanang ba ngim dai ban supadia aklumaru yo uthli mo namar ba klem datip ya jing shisha kam long ka bahapan yo ka penmong ya no ti perlok kani ka jing wanra jong shapi ya kani ka khubor ka balingkot na program ki sao em ki por but ai ku blai sa sisi ni ka por ko jong pi ba ya pi ruba ku blai sibon nam ta ka por jong pi mo kalong sa ka jing mentoi ki por jong ibu pa ini program but ka ado banginya syam yang hang we pat ka program jong kani sao em ki por na ai ku blai sa sisi ni pi ku blai sibon baro ta kasdang na do menno kumno mar ka ni ka benta jongi ngimdon ni ka tho ka tar mo ki nong bu jing tho ka ni ka rukom ya ka khana ne ka no ka jing ja jong ka ja ben ri jongi sulong tang khana pateng sia thu pateng we den we ka ni ka bang yo ka ni ka jing thu khana ka ba lai thu de ki long swa jongi na do ka ta thamme ba kita ki anu si para ki yele kai mo ka rong gebria jong khasi jongi tu kon khasi senrang hi kade seknam tege seknam sipara haga jesiat ki kaja ka kemi ka ong balai phi kaja we ong de jonga we ong em de jonga tege kaja kan lai kaja kam ta te ka kemi ka sapen sim no i doknam yo we ka pen tho no ka shun yo khnam yo we kam tho bagi tho no do ka ta ka po ya ka ta ka jing tho khana ba ka ta ka kom seknam te hadin pat dalaya kan ka po kam ne mo ka don ka jele boyong basau kawai ke senang ke set bayong kawai ke senang set masau don ke jekut ke jelek nak kawai ke jekas ke ka ka digata ke jitu khana pateng jong jia jong sakna pun jungi te kum yo sngoro mo haga jingja haga jelek jong terus sing ro phia so mo ga thama jong terus sing ka praspa ispai terus sing jelek khana murte kamud ke belas lembak kan ga jing penon kam jongi ya khana murte na do mau na sedang ke ben ri pa don kan ka jing saknam bat karong biria jong khun khasi khara jungi dei khunam rotti dei ga cricket dei football karong biria jungi galarti jungi ka culture jungi dei khunam rotti ben kata ka dei jungi sha
kumbang la ong menai phi ya ki khnam ba de po skum bor khoj sa sei la sei ngi bu ha ka jakanyo hong ne te ka ne nar ba pan chong hang ne ka don chho de li thliu te ha ka wi thliu thap chho de li khnam silan ka don si spa arlan ar spa mene mi indru spa si phau bat tu batam ar li long indru spa khadar ha ka jing ni khen thon bor ka dei tam khadar yo spa am sim jing khen sim tang ki ka house ba tu bor bet khadar de min indru spa khadar de min Kamu ini juga kamu di batu sen pro house apa? long ba la ong te indru spa si phau tahap nyo khadwei khadar de khadar so tho ta